Shubor na Khlem jong unong san Hima. Halor ka jingmi ki khubor bo unong yalamba khlidu ka Iran ubadang Shah Jied Thymmai mojtaba Khamenei ubadi ukhun Ayatollah Ali Khamenei ula ban Mynsaw namar ba umpat mi Pyrthei Naduh bala Jied kum supreme leader ba Thymmai president ka US Donald Trump ula penpau ba mojtaba ula ban hakunu gadur habakran hakasngi palai Trump ula ong ba mojtaba ula ban Mynsaw Henry ula ban hakunu gadur Katkum ki khubor bala saphriang halor ka jinglong jingman jong mojtaba kawai ka kai phat khubor na US kala kam ba mojtaba Khamenei sanfundus nam karta ula du kawai ka kajat bat ula yo ru ka jingman saw ka bajur ha ka kpo ne udo not ha ka jing hyar thma ka US bat ka Israel ha ka arpu phratrik rumphang ka bla penyap yo khpa jong Ayatollah Ali Khamenei president ka US Donald Trump ngej bu supreme leader ba Thymmai ka Iran mojtaba Khamenei udang hakanu gadur kabamut bu haringkat ka jing shitam ngatharai udang ngatharai ulam Mynsaw Henry ngatharai hakanu gadur phitip long utram hakajing kran bat ka brand kilmide show haka Fox News radio mojtaba Khamenei umpat shamlapin idur khmat pat ba lakalong bun ajingkran patba ni unmi hakilat patai khubor ni ringdur yarade Naduh bubla Shah Jied kum supreme leader ka Iran hanin kasngi palai mojtaba ulapenmi ya jingtho baningkong jong kabalapenmi daki khubor na Iran kaba ula berngam ban pha siu bailut ksan hakinong shun jong dak baong ru baka Iran kan penjot ikinong shun kumba kila penjot ya ka Iran shu ula maham yagiri bamarjan ki ba ailat ya ka US ban buk tam shipai hakiri jongki ngimkan randien ban penhiar kaput na kabenta ka snam kinong yap ba IT jongpi ong Khamenei haba penbena shakinong Iran ula ong ru baka Iran kade ban khang ya ka state of Hormuz bat banang beting ban hiar thmai giri ba marjan ha Gulf Arab kum kalat ban penbor ban khot yaki beriu hakiri ka Gulf ban khang yaki tem shipai ka US dak ba ong baga jingkular ka US ban ajiada kade ka ba shuthok Hashwagani uway ambassador jong ka Iran ulet hu bau Khamenei ula Mynsaw hakapor basdang kathma ngalayo sngo bau ula Mynsaw hakikjat bad hakikti ngatharai udan ha hospital namar ula Mynsaw let hu ambassador Ali Reza Salarian hakini khdiat sngi ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya piminem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka tarkom yang diri undai langit ndaki beriu kli ya be kata ka kum ka juk ka bamta kanduk kini ka jong man barim bon ki baro ki bale uman barim ki ladu